U MLA ka Pynthorumkhrah bad uba long ruh u Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla u Bah A L Hek dang shen u la ïoh pdiang ïa ka khusnam na ka Retailers Association of India kaba na Kolkata, bad ruh ka jingithuh na u Lat ka jylla halor ka jingshimkhia ka jong u ban pynïoh jaka shong dukan ïa ki nongdie jingdie madan ha ka Hawkers Free Zone Market kaba don ha Golf Link. Une u MLA ka BJP u dei uba la shimkhia ban peit lang ïa ka bha ka miat ka jong ki nongdie dukan madan kiba dei na ka thaiñ Pynthorumkhrah ba kin ïoh kyndoi jakpoh khlem kano kano ka jingpynthut. Da ka jingshimkhia ka jong u, haduh 28 ngut ki nongshong dukan madan ki la ïoh jaka hapoh ka Hawkers Free Zone Market kaba don ha Golf Link ba kin die ki marbam mardih bad ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki nongwan shangkai hapoh ka madan Golf Link. Namar kane ka jingprat lynti ka jong u, ka Retailers Association of India Kolkata ka la pynkup burom ïa u da ka khusnam kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingshimkhia ka jong u ban pynïoh jaka ïa ki nongdie jingdie madan ha ka ïew khnang ba kin lait na u slap bad na ka jingshit kyrang jong ka sngi. Kumjuh ruh une u MLA u la ïoh ïa ka jingithuh ba kyrpang na u Lat ka jylla u Tathagata Roy bad ruh na ka tnat Urban Affairs jong ka jylla. Haba ïakren bad u Bah A L Hek u la pynpaw ba ka jingïarap ka jong u ïa kine ki nongshong dukan madan kam dei satia ka sienjam ban pynbieit ïa ki paidbah na ka bynta ban jop election. Hynrei ka long eh na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid bad ka jingkylluid ha ka thaiñ Golf Link. Lah ban kdew hangne ba ka Hawkers Free Zone Market ka dei kaba shu pynkylla na ka ïew kaba la shna ha ka jaka kaba ju theh ñiut mynshuwa. Hynrei namar ka jingkylla ïing jah, u MLA u la ïakren bad ki shnong ban pynlong noh ïa ka kum ka ïew na ka bynta ki nongshong dukan madan. Ju sien kano kano ka kam ba leh bha ïano ïano ngam ju pyrkhat na bynta ka jingjop jong ka election. Nga shim beit kaei kaei ka kam ba la leh kaba bha, ka jingkyrkhu ka wan beit. Te ngi la trei, nga ong nga shu pynïathuh ïa phi ba ïa kane ka Ïew Club. Te naduh ki por ba ngi dang ïaleh skul, nang ïa khynnah, ngi la ïasar, ngi la pynkhuid man ka por kumba nga long ka por ka dang long president jong Seng Samla. Kane ka jaka ha kaba ki shna ïa kane ka Hawkers Market mynta ka dei ka dumping ground, ka dei ka jaka theh ñiut. Kaba ha ki por mynshuwa ka dei ka jaka theh ñiut. Ba baroh ki shnong, ba hapoh ki shnong, ba ki shnong kiba marjan, ba ki shnong kiba nabar ruh ki wan ban theh ñiut ha kane ka jaka. Te kane ka jaka kaba long ka dumping ground ha kata ka por, ka la jali haduh katta katta, ka la pynisih haduh katta katta ïa ka jingitynnad jong ka Golf Link ruh ne. Ka la pynisih noh tang da ka jingdon jong kane ka jaka theh ñiut. Ka la long kum ka marten kane ha katu ka por. Te hadien nangta pat ngi la ïaid lang bad ka shnong, la ïaid ryngkat ka shnong, namar ka dei ka jaka jong ka shnong. Ha kata ka por la ïaid ryngkat bad ka shnong, ngi la sdang ban shna ïa kane ka ïew ha kata ka por mynshuwa. La shna da ki pisa iba rit, kiba ngi ïoh na ka MLA scheme, ngi ïoh na ka MDC scheme, ngi ïoh khyndiat ruh na ka MP scheme, la sdang ban tei ïa kane ka dukan hangne jaka hi, hangne ka por ka jaka theh ñiut. Hadien ba ngi la sdang ban tei ïa ka, te namar ba kam don ka pisa kaba biang, kam don ka design kaba biang, kam shym lah ban pynïaid ïew ïa ka. La don ki briew ki la wan ban shong, tangba kam ïaid ka ïew. Te dei na kata ka daw la hap ban abandon noh ïa kane ka ïew ha kata ka por ba shna. Hadien ba ki briew kim treh shuh ban wan shong hangne ha ïew, la shong biang sha madan. Kane ka jaka ka la long ka jaka ïa dih kiad, ka ïa dih drugs, ka ïa dih ganja, ka jingkam sniew baroh ki don ha kane ka jaka, kane ka ïew ha kata ka por. Te hadien nangta katba nang ïaid ki por ne, kum u khun uba kha ba heh ba san ha kane ka shnong, na kum uwei na ki nongtreikam jong kane ka shnong, Dorbar Shnong Golf Link, uba la trei naduh ba dang rit haduh mynta ruh nang ïa trei beit kum uwei na ki nongkitkam jong kane ka Dorbar Shnong Golf Link, nga la ong ïa ki, to ai noh ïa nga. Ma nga ngan shna hi da ka pisa la jong ban shna ïa kane ka Hawkers Market. Ban shna ïa kane ka Hawkers Market. Hadien ba ka shnong ka la ai ka agreement bad nga, la ïa na dong sha dong, ba nga ong ngan shna hi da lade ba ngan ai baroh kine ki nongdie dukan, ngin ai shong ei lut ïa baroh ki nongshong dukan hangne hapoh kane ka Hawkers Market. Kaba dei ban siew ka jong ki ka dei tang ka bai light bad ka bai pynkhuid. Tang kata beit. Kim don jingsiew ei ei ruh em ïa ka bai dukan lane ka rent. Hooid, kata ka light kaba ki pyndonkam man ka sngi, kata ka wan ka bill ki dap siew. Bad kata kaba ki pynkhuid hi ma ki para ma ki ba buh ïa ki nongpynkhuid, kata ka dei ban siew. Namar ngi kwah ba kane ka ïew ka dei kaba long kaba khuid bad kaba itynnad. Hynrei haba phai sha ka jingdon jong ki nongshong dukan madan ha kylleng ki jaka jong ka nongbah Shillong, une u Myntri Sorkar u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ba ki nongshong dukan madan ki la bun palat ha nongbah Shillong, kaba la pynkhapngiah, pynthut bad buh ruh ka jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong u paidbah. U Myntri u la ong ba ka sorkar kam dei satia ban ailad ïano ïano ruh ban buh ïa ki dukan ha surok, namar kan long ka jingma kaba khraw ïa u nongïaid nongïeng. U ong ba ka sorkar ka don ïa ka thong ban pynlong ïa ka sor Shillong kaba itynnad bad kaba khuid, bad halor kane u la kyntu ïa ki para MLA ba kin shim khia lang ha kaban leh ei ei na ka bynta ki nongshong dukan madan kiba dei na ki constituency ki jong ki, ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor shnong, khnang ba kin kamai jakpoh ha la ki jong ki jaka bad ba kin lait na ka jingwan tur sha ki jaka ïew ha sor Shillong. Ngi na ka liang ka jong nga hi ngim dei ban shah ïano ïano ruh ban ong ban buh ïa ki dukan ha surok. Kumba long mynta phin peit, phi leit sha Ïewduh ha surok, phi leit ha Police Bazar ha surok, phi leit sha kano kano ka jaka ruh ha surok. To mynta ki dang buh ha ki footpath, ha kiwei kiwei ki jaka ba sha ka dong, kaba jaka ka bym pynthut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, ka bym pynthut ïa ka kali, ïa ka jingïaid jong ka kali. Ka dei ka long ka ïada ruh na ka bynta kano kano ka jing accident jong ka kali ruh. Kumba ka long mynta, ba bun bah ki nongdie footpath, ki nongdie dukan ki la tur sha surok. Ka dei ka i ki wanrah i kum ka jingma kan wan. Ka jingma ka lah ban wan kano kano ka jingsngewsih hadien ba ki la tur eh shapoh surok. Te na ka liang jong ngi kum ka sorkar, kum ïalam, kum nongïalam ba peit kiwei ki department jong ka urban affairs, kiwei kiwei de ngi ong lang, ngi don kajuh ka jingkitkhlieh kumno ban pynkhuid, ban pynitynnad ïa kane ka sor Shillong ka jong ngi, kumba la tip ba ka sor Shillong ka jong ngi ka dei kawei na ki tourist destination ba paidbah jong ka nongshang pyrthei, briew jong ngi, briew ba shang pyrthei ki la ithuh ïa ka Shillong ka jong ngi mynta. Ka dei kum kawei na ki lad ai kam ai jam da kaba wan ki tourist hapoh kane ka state ka jong ngi. Te dei na kane ngi dei ban wanrah ka jingitynnad, ka jingkhuid, ka jingsuba, khnang ba ki tourist kiba wan na kylleng sawdong ki ïoh ban, you know, ki lah ban ong ba ka Shillong jong ngi kumba ka la ïoh nam ka dei kaba khuid. Nangta ka longïing longsem jong ngi ki barabor ki ju pynkhuid ïa la ka jong ka ïing ka sem, ki ju thung syntiew, thung skud. Ki da pynkhuid bha ïa ka ïing ka sem. Te kata hi ngi kwah ba ka Shillong jong ngi ruh ka don biang kata ka nam, ba ka Shillong shisha ka la ju long teng kawei na ki shnong kiba khuid tam. Te mynta ngi kwah hi ruh ban wanrah pynlong biang ïa kane ka Shillong, sor Shillong jong ngi, ba ka state Meghalaya hi baroh kawei ba dei ban long ka state, ba ka sor kaba khuid, ba kaba suba.